Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Mentah sengi adin bangila ayo sibun jing ujo nang kirupat ba abai de kayat kayeng nak ni jaka ang ni ha jan gani dukan ajmera ngina bon kibriu kirupat ba kibala ujor ba ndala poi tang sudum la bon kibriu kibami nang ni naneng kiba terwai udrok sangthi hapo surok batru ngila yo sibun ki jing ujor abai de kajing sa bean jong kibriu kibangim tip kidon kiblaong ba kidon ki Rohingya Muslim kiba petwir na kawai pat kari kibon bangsa hangni hakni gajaka kabahap katkum gajing tip kajing keli gajangi menta ngilap bakade gajaka jongka katmenmen kibodon hajan jongka fire service jongka Meghalaya hangni hapo amotran hakajing wan jurip gajangi menta kasngi haringkat bat pi gipres pilayoi ba ini jakai berit ibangim sim lala mudder hapdeng jongka sor kindon kiyeng lani kilong yeng ki basa kumba khandai phau hadu shispa dali kilong yeng bat haga jingkeli ga jing tokit jong ye kini gibreu kumangi lalap menta kasi ngilap begini gibreu kimdei kinong song song pura wa jong kajala bon naki kimdon ya ka epikat ka badai nakani kajala ka jong yin re ki wan naki wei pat ki jala jong kani gari India bat kabi sajmet kalong bahi kamrai ba shipau la shipau put ki yasna ar kerdan lai kerdan bansa ar phau lai phongut ki breu hakawei pakawei ka kamera kabi isajmet ba kiasyong yasa kila pelong yang kani ka jaka kum kata ka slum area ka batang ban yu kejat la isajmet kungi kum kinong syong syong kani ka jala ka jingwan ka jongi menta ka singi kalong ban lap dala ki jong ki khmat ya ka jingdon jong kani ka lalong kum ka koloni lalong kum iwe isnong ibarit jong kini ki petwer ki poi ki poi hap ki bawan na ki wei pat ki jala ki pen kalalong kum kata ka jaka la ne ka jaka syong shngan ka jong ki hakani gari ka bi ka jongi kaba ima kalong ba nakaliang jong kaseng ngim kwa ba nakani ka jaka kin mi sibun ki jingma lani ki jingja ki bala ban yalam sya ki jingja ki basusi nama kumangi yui kumangi sutu kalong babon ni kini ki briu kim don ya ki kot ki slag go biang tilada kini ki briu ki basyong basa hang ni ki le ya kanu kamrunar ngam ngatikna da ka ba ong 6% bagi pulit ki nomla ban tre siki kumba 6% khandai pho du 6% tli ki long yeng bat ladangi keli Manub ai jingbit yaki bakin syong kin sa lani kin sna yaki yeng ki jongki yaki ni yeng ki blaker ki plastik de ki ding ka juba ko bangi yo kalong bakim sim la yo kanu ka permission lani ka jing ai jingbit jong kanu ka bo ni soktu bakni ka jaka ka de ka cantonment area de ka belengo kalong bakum nu ka silong cantonment kam tip bakini ki long yeng de ki khandai pho hadu shispa ka jingdon jong ki briu de ki spangun kim sim la tip lani kim sim la le ei ban wengi kini ki briu na kani ka jaka dan nakaliang juga seng ngiwan ban pej dalam kejong gihmat ya kani jaka bat hadian bangilayo i dalam kejong gihmat ngin sasyem ya kawai kesenjam kata kalong bangin lej ban yakindu ya ki bor penya jong ka silong kanten men bot ban pendikna bakini gibriu dei ban wengi kini gibriu na kani jaka ki poi ki poi wer ki poi hap na ki wei ki jaka na ki wei ki jela ki la ban yo syong kim don kam ban siu watang sitengkaru ka bai wai lene ka bai jaka ndai ki parri ki para do ki para snam ki jongi ki bahak ki bakwa banwan seni sor silong ki watang ya kajaka la ne ki yung song wire ki jenjar tu tikani ka di ka wei ka ba ngingi sokya do kata ki bor sorkar la kalong ya ka sorkar ka jongi la kalong ya ka silong ka tenmen bot naman ngiyo i ba ka silong ka tenmen bot tang shu tamput tang hendiat hakajaka ka jongka ki kloy ban penpra ki kloy ban syem ki kinu ki senjam ban wengi ki jingtei de ka belengo kalong bele ya kini ki yeng kat ni ki badon hang ni hapdeng jong ka sor kim syem la le watang iwi kamru ban penpra la ne ban be ikini gibri ki basong be anya ka jaka tinakaliang jong ka seng ngin salet ban yakendu ya ki bor penya jong ka silong kan tenmen bot ban dawa baki dei ban weng no si sendon ni kini gibri na kani ka jaka namar kani ka jingdon jong kani ka slam la ne ki jaka ki bol i satmet adu kata hapdeng jong ka sor silong kan wanra ya ka jing butnam la ne ka ya ka jing pentok bria ya ka sor silong ya ne ka ri bi ya ka jongi tingin salet ban ya keren ya kata bat ka baar ka bangilap kalong bakini gibri ya kalait na baro kini ki yeng ki badan hang ni ki don ya kalait ndai ka belengo kalong ba ndai bekiring lait siyeng ndai lengba ka jingyo na ka wei ga yeng kiring ya kalait ban pendon kam habro shispa la ne prak khandai pho du shispa teli kilong yeng ka jingkeli kalong ba kaya misial kale ayu halor kan la fi pet chikinong kendong ga misial tang sulap ubri ujong yu pardok persnam ujong yu ba syem ya kalait la ne umla si ka bel ki kloy ban wan otno ya kalait wut ndri yakini ki bri ki basyong hang ni
Kibangi kiba siu ya ka bailait ngihap ban balang ya ka jingkit ka ba ka MCL ka ya kenduk. Bakimla ban siu ya ki ram ki syak ki jong ka kimla ban don pisa ring ngiso kendet. Bakini ki ka pat ki IA ya ka light menta dagi post nam. Kabalengok kalong bakini ki beri ki badanang ni ki ong baki lasa ang ni dagi teli ki snam. Ka jingkili kalong baki ta ka bor sorka ka silong kantonmen buat ka MCL ka le ayu halor kini. Balai ka matla lani ki matla kini ki bor sorkar ki jong ni kim yo i bakum kini ki beri ki don. Bat ka weru ka basno si kalong lari ka bu jingma yang kalong ka ni yo jing tep bagi don ki Rohingya Muslim ki ba petwer na ki weipat kiri ki bawan syong hakni ka jaka kum ka jing tep ka jong ni ti nak leon paseng ingin sabu ka jing dawa khmat jong ka silong kantenmen bot ban le ye kendu no ika ba ong ban bu ka jing dawa ba ki de ban weng no si sundon ni ki beriu bat ki de ru ban bu jingken ya kat nuut ki beriu ki basyong basa hang ni bat ya kita baro kat ki beriu tadi syem bagi syong sa bean de ban be no si sundon ni ki bat ka baar ngin salet ru ban dawa na ka MCL ba ka de ban wan ban ot lane ban weng no ya ka bor light ya ka bala ai ha kini ki lane kini ki beriu ki ba kilo pendon kam ti kita ki di jing lap jong ni kum keseng bat kita ki di senjam ki bangingin sa syem nang ni syakmat